ka jingjia polaja menin kamiyat hantai hapo mau sebut ya kebalami kecil rumah pedang jangki sipai na po ka GTC bat ki rupai ba ti nakaliang gajonga kumu nongelam ya ba ki pajba kila jit nakbanta banya saat yagi jing jong ki pajba jong ka konsusi kumju yaga jala te ngasoban penpah ni kapor yaga jing penremjur halo jong ka jing le donbor jong ki sipai na po ka GTC yaga ba sangot ki kon samla ki bedai na po ka Khasi Students Union kila mensaw batla admit iki hapo hospital te nakaliang gajonga kani kamdai shu kasian ka ba ningkong bang ui kini ki problems ki ba yatakhu hapadeng ki reupat ba bat ki sipai ki labun ki khep ki ba laju jateng hagini ki por ki ba lalejno ki incidents ki ba phebo pher ya ka ba ngempat shimnala ban solve yigini ki issues ki ba dei hapadeng jong kajing tampot jong sipai kajing skut jaga yaki jaga jong ki reshimet kajing persha jong ki nakbanta jong ki babun ki long yeng long sem ki ba yo yaki jaga puta ki ba ki long shwaman shwa ki la ai nong kanti siki bagin chna yeng ki khang te kini ki ba itnat yakarukom long rukoman jong kani ka situation but nashkwa bat pensngo namar ba ka moshbut kaya ha bat ka border bat ka konsusi ka jonga teng so baga dan kabanta ka ba kum unong elam banga sudan kata kajing kit khli nagbanta kumno ban resolve yakane ka problems ka ba kipaj ba ke kendo bat kat kum kajing sotho ba menin kala jia nakadaw jong kajing le donbor jong ki sipai GTC yaga ba kila khang yaga nanti ya kali te hagjing sisya ki sipai ki de bandan kata gawai ki jingmut ka paskam namar ba ngajuang brabor ka an ki de ka an mla ban sim ka an hokti phimla ban sim ka an hokti ljong te ka an ki de ba halodu but banchu sngap kamlong te ngaso ba ngin haban approach manikren syau Union Defense Minister kini ka subject ya kabam itnat kabala longkum kawai niki harassment nagbanta jong ki repaj ba te ngashkwa ban ong hani kapor ba lesi ki khanyangi bang idei na po kani ka Jala North Eastern Region ba ngidang di ki bre ki badum na ki bakala yang di ki bre ki blashay ki ba ngidan yakta ka ikhtiar what bannet banyikren bat ka government of India yigini ki kunram today na magata hani kapor ngaso ban penpaw na kaling jonga bangan sa khat ya ka deputy commissioner in kat bad ya ka district administration brokaway ki bade da fikran hapo ka revenue branch ka ba kongsan ban penbet mardor yigini ki jing ka ba ki pajba ki kendo te katkum kaching batay ba yakati surok Lashna nadu kapor jongka Sarkar Assam. Bat ki khot ka village internal road kaba kinong shnong sapo moshput ki panangkam yagate kasrok. Tenga so nakaliang jonga ba mardor hi nginhap ban ya penbet kerki hagbay de bat ka jing pan jonga ka jingkwa naga Sarkar India bala kumno kinhap ban demarcate ya ki area ki ba ki pajba ki identity but lada ngajuang brabor balada ya ka serak PWD ka ba maintain da ka PWD department jong ka jala ka jungi kidang pasyang banle donbor dalada ya ka serak ka bam sim maintain syo da ka PWD department nginyong ayusyo kamot kala eba hangta ban ikren today na magata ban pensuk yaklay kawan jong pajba nginhab ban dan ka alternative route
permanent solution. How bidai ba kani banta ban solve ya kani ka problem once and for all. Ngin hap ban solve ya kani ka subject ya kani ka issue ka ba season da ka ba ngin hap ban ai ngan sapha ya ka memorandum ka jonga siya Union Defense Minister but ngan simkalat ban ya kendo yu ban appraise ban pensngo ya kini ki jinge kaba ki pajba ki kendo kani kamut bangin solve tang ya ka problems kaba ki kendo kino mo shubuj henry ban solve ya ki problems ki ba kinong shangnong ki badai napo kathan Happy Valley ki ba kendo jinge but Assam Regiment kinong shangnong ki badan hapo githan menlim ki kendo jinge but Air Force kamot ngidon lala ki jong ki problems but kini ki armed forces today na magata ni habang ilay banya kendo banya kren ngin raise lut yini ki point ba kaday bandan ka consideration nakaliang jong ka government of India kumba kala leteng hapo jila Manipur hapo Imphal yaga ba ka government of India kala issue yakaway ka notification nakbanta kumno ban protect yaki jaka puta jong ki patba kata de kawai ka banta ka badang kame bang ko apasong ni kapor ba kumno ngin ha bani kren ba kin protect ya ki jaka jong ki patba da ka ba kim num sha ban klon haki sipai kino ki sipai but kalanti ya nanti yang kadai ban demarcate kadai ban mi da ka notification ka ba clear na po ka Sarkar India banong ba ya ka ni ka stroke ka ba ki patba ki haban rung sisnong mbit ban pentut danuro hoi hagajing ya kanram kajumi kajing ya ki henry kum ki armed forces kila deishwa ban control ya ka situation ka ba mi menin kidai ban pesyang ban te lakam ya kajing ya kanat ba kamshim ladan mat kum kataru class 1 bet imat kajing ya show edat lani kila penungkam di kitiar ba penmensaw namar habang ui ya ka report baki hadu bandapoi hospital kamot kila penungkam di kitiar pa penmensaw today magata nga kwa ban ai kini ka message ha kini ka singi ba nakaliang ka jonga ngimla ban priang ya kini ki jingle don board jong ki board sipai ka board jong ki kadai bannet banile ya ka thma bat ki weipat ki ri ki badon ka jingma ya ka ri lo jong andai am ban khata pat ya ki bre ki badon hapo ka ri India ki badon hapo ka state Meghalaya today na magata nakaliang ka jonga kum unong mikmat nga penrem jor ya kani ka jingjia ka bajia menen janmet hangte po mo shibo ang ban pankandra kani kamdei tang hakbo jonga shmet kani kan ha banyaj the ka resolution na po ka house unanimously te ban shekren bangan kren hang ni po ngam kwa ban comment se kata kalong dakawi ka subject hanrei ka bang asyu kwa banong hang ni po banweng yuni usipai kumbalong manta kamdei syu ka pasuk ngi haban ya kata ka message hablong clear ngamla ban syong ipi ba hot nginai ban dawa banweng no yuni kalong next impossible na malba kani kajaka bagiyo maki kadai kabala dak kis pa pho tlikisnem ti hanrei ban ong ban pankandra kamlong ka pasuk hanrei ban wanra ya ka healthy atmosphere ka kabanlong ka kanlong haka banta kabanlong friendly hapadeng jong ki sipai but ki civilian kani kadai ka badon kam ti ibenta ibang ako ban penso ban solve shua ya ka jing jong ki pajba kamdei banong ban ra lut ya kani ka whole administration jong ki kata kabam laban ya kren menta ti ngin kren be shua ya ka problem ka ba ki pajba nong shong jong ka jala jongi ki ya kan du jing itai di benta ibang ko ban penso